Meghalaya Domestic Workers Union ka badan hapok Kshatri jong ka National Domestic Workers Movement haka shiterik ujamang kabla yo jing itu haka tanat labor jong ka sarkar jilla kala wan pentip pa Shillong Press Club nakabenta ka tu kat ni kimat jong ka kanhu nakabenta kinong trebala haba kran chila pathai ku bon nakaliang kokong Rachel Mautho nong yalam jong ka ni ka kanhun kalong ka jingmi kani ka kanhun hapok ka jilla kalong banyeng ban penyo ya ka hok ban yada ban yo ka jingsiu babiang bat ban itu ya ka kam bagi trei na ka benta ka roi ka par jong ka imlang ka salang shishu ka laong ka jingdawa jong ka ni ka kenhun ka long bandan ka wei ka board jong ki domestic worker ki nong trei bala yeng brio namar la palat arpsan hajar ngut ki nong trei yeng brio ki bala penrung kerteng hakani ka kenhun kala kenturu yaki nong trei bela ki ba bela shabar ka jela bahkan penrung kerteng hakani ka kenhun khanang bahkan nong ka jingan toy na ka benta banyada ya ki bat ban penyo ya ka hok jongki ki jing hikai haki babun ki kam bat ki we shu kalong haki ni ki khimyat banai baladam kala dan ka jing sha sho jong ka we ka nong bela yeng brio hanakpur bat kai khuble ya ka KSU ki bala kloy banyarap ban penyo ya ka hok na ka benta ka nong bala yeng brio ka ba sha sho hanakpur ha ka ba khadu ka kentu ya ki nong trei baro ban penrong kerteng ha ka all Meghalaya Domestic Workers Union na ka benta ban yo ya ka jingyada bat ka hok bagi trei kum ki nong bela Union kebadan hapok Kshatri jong ka National Domestic Workers Movement ilayo kan perlu kerteng ka khatsan teri jong November ahajar khat patunat labor Shillong kejingdan jong Domestic Workers Union Meghalaya kala banyan nak bentai ki domestic workers na menta ka hok bat ka buram ka hok ka jongki ban pen ku bori ki ban banyan nak menta ka hok ka jongki kejing yada ka imlang salam kejing siu ya kakam madi kakam berbeda ban itu ya kakam jongki ku kakam bat kejingno senyang ya ka imlang salam ka ba aish ka roi ka par jong ka imlang salam kejing dawa ku ka sain kalong ban badan kini press badan kawin kabut jongki domestic workers tapalat art san hajarun kinong trei yure basyang basa ki bawan ku haishno idai ki pada pendro kertanya for asen dan pun kinong trei ki pada shabar kejela ki penting kena ban pendro kertanya kasen ban kejing peniat nang kata kejing ada jongki nang salam itu kinong trei ki badan hapok kasen iyo kejing tip syapang ka hok jongki kinong trei kejing yada ke imlang salam kejing yada bat kejing ikai bro kejing tebet ki bakher pun kejing shat kejing sumari kejing peniat ban kejing peniat ki nong ban jong kai kejing sumari ki khna ki khulung bat ki temen bat ki we lembat ki nong trayeng la bat tebet hai ka kam kejing ki ban yo ek boram bat ka hok jong dengan ai ki ko biola bat baca ban itu yang baik baca nama tempat kene ke cinca impoi sekene ke press conference hakaba ikwa ban kene ke sur jong ka press conference ke pamata asli kan poi syakwi ban kita ki domestic workers ki bang padan hakane ke sen ki baro ki banarnya ki sister ki staff ki Mr. Sherry ki person ni dengan awan hamne hakmat ban penpau ban khot ban wer ya ki para babala yang bereu ban yasrok ti hakana ka union ke jungi ta ka jidol kana ka jungi ka union ni yo sibul ki jing mentoy jing ada ini na ki jing ban ada na ki syah ban ben thambor ki banyada na kino ki bangya kendu ki jing haka kam balai breu ki choi te kumba dangsian kumbang yo ha ponakpur bagaway
kawai da long kami kabana Meghalaya kabatre Nagpur Kalasha pensitom ben ha nong punya jongka badiakan ne la pentit noksa ke KSU Delhi unit dai kurim jongka tada kacing singkhya ka jongki KSU na kaki ka jaka bakidon kane kalong kami kalayo ya kahok kacing ada jongki tena lomba kacing Arab jongki kalayo ya kahok jongka tena mar kene la ai kacing kublai kaba si kade ya KSU ki badon hakate ka jaka ki balakloi bansin khai kana kakam makanya kalau kami kalayo sisa ya ta kajing yada tena mar kata nakarpat ki para bela yin ba kin register yang ada hak union jongka ol Meghalaya ki badon hakasor shalom ki badon hakisnong beper ki khap sor shalom ba hakisnong kinong kendong ru ki batreyin bakin kin register yang ada hak union kenang bangin yo ya kajing sngan kajing yada namta kajing bha kajing yad te tangkanne nakalian jangan mission mentar but roki domestic workers pelan kaperti kilayo kajing yada bakura hati imlang kesalang 90% di domestic workers impat yo kala bakura banyo kajing Cing Sumar Bakura hakapang Stong hakakha dipun pidang kha hijing kisel hijumi bat lak ndang ila temen kimpat yo ya kajing yara nak sorka bat ladang dimensau hijing kehabat dimensau hati jakat trei nikwa apa ditrai kiban kaman siu kajing dur kisel baro bat mentang kibriu baro ko batrei hijing kibriu kilaran riu milian bat apa kedau kumba akapor kokobir ibriu kisam jinjar ha namar pakawan kan kubir ke khangat ini kumkinong melai ibriu